Ulat ka jela Meghalaya upagu chohan haka no pais ngi jong arplai tri unaitung arja arpusau ulawan banyu kejat haka Jakarta Rekam ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban plie ka library ka council haka jingadon lang u chief executive member ka council uba penyat sings im. Ulat ula pulut por shiteng kentai hak KHADC bat haka negasngi lay don lang ru daw deputy CEM uba pensngan NCM ki executive member ki MDC nalor ki officer. Uba penyak sing sim haba batai lingkot syapang ka jingwan ulat ulaong bagade ka sien ka banding kong haka khana ka council ba ulat unwan yo kejat haka KHADC. Tak. Ka proceeding jongka house jongka United Khasi Jaintia Hills District Council Hatukapur house nem khandai spa sanpuar ani proceeding jongka house kabut ka first session first house ba menta kasngi nakaliang jong ulat kejela Honorable Governor of Meghalaya Shri Phagu Chauhan lawan banyu kejat hang ni hapo District Council kejumi ya ka ban yo ban play pai ba ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Library menta kasngi kan long kajing sakan mau se kajing ya inti jong ka council kajing trekam number ba hakini ki nyo politely kisnam nadu usnam khat khandai spa sanpuar bangi yo ya ka district council hapo jong ka 6 schedule jong ka article arspa songkusau ar but they menta kani ka kenti bangi yo banbu ekani ka library masuthu babon kintip ke ka library kalong kawai na ka jaka ka bangi lum thup ya baro ki jingtho ki ba pher khamtam habai ni ba kani ka library jong ka district council ngibu ye ki kot ki bayadei bat ki riti ki dostor na kalong ha ka sinshal khada na do ki sim do ki rai hadu ki shnong nakta ngibu abide ki khndo ka shiap ngibu habai dei ba ka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ka bangi ong ne kata ka rukom khenkur khenchat ka jumi nakta ngidon ki record sabade ba ka ki an ki kendon ki pher ki acts ki rules ki regulation nakta ki dondu ki kot hane ki babon kum ki proceedings ki ba ngalapen I mentat ipi kani ka proceeding register ka banadu senam khat khandai spa sanpuar ka first house hakani ka hatu ka por ka dangde ka United Khasi Jaintia Hills District Council kani ka first proceeding nadu tu isnam de kum kini kan ke balong ka spa ka jingtip na kamta jongi ibamenta baru namta kalawe ni sudai bandon ya ka library joka council bangin yo banlum thup ya kum kini ki jing tho ki ba koridor ba ki badan kampa ba ngin la bantip shushu ya ka history jongka jat bendeu jungi jongkari jungi but aso kemenru bahang ni library nalor kikot ki ba pilai bila bon donru kikot jong ki member jungi ki ba kitho ki ai subha singi kum e ba BM lanong la tho artli kikot la subha na ta ki member ki nong tho kot kila nani huru kila don ki ba ai donation ini te kani di kakot gabarindu hangni po library kani na du snam khat plus pa san te kum kini kai ka ba ka jingthu jongi kum ka council ka long ba ngin penruspa ika jai penriu khamtam abide ka jingkit te ladang ni kum jai penriu ngi suthu ban
ban trishtom ban wat jingdip habedip ka jinglong jingman jungi ya kata ka bangi om ktin nong we ka origin nang nong mi kumnong ya im nya sa kumnong ya trishtom hakipor dain shwa ka library ka de ka ba le sila ban ong ba ka don lut ya ba aro kum kita ke jingdip then nang ni shakmat ru naso ban pempawe ka jing ai kublai naman kani ka jing stang ya kani ka library hadis council ngia stang ru da ka jing ya tip lang but i librarian na po Meghalaya Legislative Assembly da ka jing ya dan benta jing trishtom lang i deputy chairman jingi ya ka bangin yo kata ka jing ya suthu jing bot ke ki jai kot ki bangi hak ban bu hang ne Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.